kynnoh kane ka khubor Shillong Times hana ba ka don ka jingthut hapoh ka VP hapdeng ki dkhot jong ka VP. Tang ba ynda ngi la peit ïa kane ka video, ngi shem ba baroh kine ki MDC jong ka VP ki ïatylli mlon naduh u MDC uba la resign kum u EC jong kane ka KHADC. Hangne kane ka khubor Shillong Times ka ong ba ka don ka internal friction hapoh ka VP. Lane ka don kata ka jingthut hapoh ka VP. Bad kane ka pynlong ruh ïa ki nongïalam jong ka VP ba kin sngew lyngngoh namar haduh mynta ym don kum kata. Hooid ka don ka jingresign na ka liang une u EM jong ka KHADC, hynrei pat ki don ki daw shimet jong u, lehse ka bym don jingïadei bad ka VP. Ka sense jong ka House, kito kiba mynjur ban move ïa kane ka amendment sngewbha ïeng. Kiba mynjur ban move ïa ka amendment sngewbha ïeng. Okay, ki bym mynjur pat sngewbha ïeng, ki bym mynjur ban move. Te ki bym mynjur ka bok ka don majority. Hangne ngi lah ban ïohi ba ka VP baroh shi kynhun ka ïatylli. Te kane ka jingkynnoh jong ka khubor Shillong Times ban ong ba ka don ka jingthut lane kata ka internal friction hapoh kane ka VP ka long kaei kaei kaba lamler lane kaba thok. Namar haduh mynta nga la contact, nga la ïohi ruh ba ki nongïalam jong ka VP kim mynjur halor kane bad ki pyrshah bad ki pynrem ruh ïa kane ka jingong jong kane ka khubor Shillong Times. Hangne phi lah ban ïohi ba une u MDC jong ka Mawkyrwat u ruh u ïeng hangne ban mynjur lang, ban ïatylli, ban long kawei lang bad kine ki dkhot jong ka EC jong ka VP ban mynjur lang bad ki. Bad kane ka jingkynnoh, ka jingtharai sniew ban ong ba hooid ka don ka jingbym ïa, ka jingkulmar, ka jingpait hapoh ka VP bad lada ngi peit kum kane ka video te ngi ka pynpaw ba baroh kita ki long kiba shu thok lane kiba shu pynheh. Lehse ka lah ban don mo, mo mala kata ka jingmut jingmut kumba ngi don, kumba shi lok shi tnga ruh ka ju don kum kita mo. Hynrei ban ong pat ba haduh ban ïa pait ïing pait sem nga khlem ïohi ïa kum kata hapoh ka VP. Ha kine ki sngi ki bun bah ki khubor kiba mut ban pynsniew bad pynjot lane ïalam bakla ïa ka VP da kaba kynnoh ba ka dei ka party kaba ak hok, ka party kaba sngewniam, bad don ruh ka jingkynnoh ba ka dei ka party kaba isih ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Tang ba lada phi peit ïa ki sabut sakhi satar ym don kum kata, ka dei tang ka jingkynnoh suda kumno ban pynthame ïa u paidbah bad ïalam bakla ïa u paidbah. Sa kawei nga kwah ban pynshai hangne ba paidbah wat sngewthuh bakla ba ka VP ka dei tang ka kynhun jong ki briew. Te ka lah ban bakla hangne hangtei namar kam dei kaba janai. Lada phi kwah ïa ka jingjanai phin ym lap hangne ha sla pyrthei. Namar ba janai dei tang U Blei. Ta ka daw haba phi i kano kano ka jingbakla lane ka jingduna phim dei ban sngewpher. Barabor haba jied ïa ka party ngi dei ban nang ban jied, ngi dei ban kumba ngi jied ïa ka lok lane ïa u lok. Ngim peit ïa ka jingjanai jong ki, hynrei ngi peit ïa uno lane kano kaba kham lah na kiwei pat. Te ha kajuh ka rukom haba ngi peit ïa kano kano ka party ngi dei ban peit kein kano kaba kham lah ban ïa kata kawei pat ka party. Ym dei ban peit, oh, ngi kwah ban kwah ïa ka jingjanai. Namar ba phin ym lah tam, phin ym ïoh tam kiei kiei kiba janai hangne ha sla pyrthei. Sngewsih ban ong ba ha kine ki sngi ki paidbah haba ki peit ïa ka VP ki dom ki thut noh tang lada ki i khyndiat ka jingduna ka jong ka. Hynrei kim peit pat ïa kiwei kiwei ki party kiba la dap shi rynjang kata ka jingthut jong ki, ka jingbymlah ka jong ki ban synshar ban shakri ïa ka jaitbynriew. Te ngim dei ban long ha kata ka rukom namar ba lada phi long ha kata ka rukom kaba ma ïoh hadien habud phin duh noh ïa kita ki nongsynshar kiba kwah ban synshar hok bad ban synshar khuid ïa ka jaitbynriew. Namar ba haba ki peit, haba ka nongsynshar ki synshar da kata ka nongrim katkum ka ktien ka jong U Blei, ka jaitbynriew ruh kan roi, kan kiew, bad ruh kan long ka jaitbynriew kaba neh hangne ha sla pyrthei.